Na ki artylli ki jingkhynra kem drugs ha ka step ka 1 tarik Nailar 2022 bad ha ka miet ka 31 tarik Naitung 2022, arngut ki pulit ki la ngat lang ha ka jingkhynra da ka ANTF ha Tura ha ka step 1 tarik Nailar 2022 la ïoh kurup kumba 10.53 gram u drug heroin ba u Ajay Chetri u Unarmed Branch Constable 534. Ïa une u jingdih la pynpoi da u nongkhaïi ba la tip kyrteng kum u Khrawbok Diengdoh na ka shnong Naminsong bad ki pulit ki la kem ïa une u briew. La rah tohkit ruh ïa u nongñiah, u nongbud bad kumjuh ïa u trai ka Ria Travel Night Super Bus ba la tip kyrteng kum u Arup Nag, u Suraj Burman bad u Shankar Dalu. Kawei ka mobile phone ryngkat ka SIM card ka bus kaba don ïa u registration number ML 08 E 6111. Bad ka Maruti Suzuki car kaba don ïa u registration number AS 01 AB 6116 la kurup da ki pulit. Ïa u Ajay Chetri la suspend mardor na ka kam bad ka jingai jingtip ki pulit ka West Garo Hills la khynra ïa ka ïing Khrawbok ha Nongmynsong bad la kurup ruh katto katne u drugs heroin. Ha kawei pat ka jingkhynra ha ka miet ka 31 tarik Naitung 2022 ha Phra-Hirang Nagar ka ANTF ka la ïoh kurup 48 tylli ki SP capsule. Na kane ka jingkhynra la kem ïa u Suman Mujumdar, u Gudu Modak bad ïa u Armed Branch Constable Shimanto Hajong. La register mukotduma pyrshah ïa kine ki briew bad ka jingtohkit ka dang ïaid shakhmat.